Mentangi la poi ha gani nong kebasan jong gani hika jongi naka gospel kadbakum jong umatias. But mentang kesingin betang ya gani hika jongi naka nong kebasan kadakot kabanakong hadu kabakhatar. Ngan pulih shua ya kakum bakalong but hadi nang tahangin persyang man pulih benia ya kwe pakawe kadakot but ya kwe pakawe kakentin. Kakentin jong blay kabongkum ni. Kajik kabasdang kajing yatho khana halor ulu. Ti haba ulu yoi yaki paitba ula kiu sya ulu. Haba ula syongru kila wan hau kisendran jogu. Bat haba ula ang ila kasyuntur ula hikai ro yaki udaong. Suk kibaduk hagaman sim naba jongki longka hima kibene. Suk kibas ngausi naba on pentengan yaki. Suk kibat jemnot naba kinia yo ya kakando. Suk kibat hangan bat kibat seliang ya kahok naba on pendap yaki. Suk kibat isen naba on isen yaki. Suk kibat hoit ha kadongot naba kinyo ya uble. Suk kibat penya suk naba on khot yaki kikono ble. Suk kibat yo pencitom naga benta kahok naba jongki longka hima kibene. Suk mapi habakin yakran ben bat pencitom yapi batkin ong kikitin bomban baro ro yapi nagbenta jonga habaki shulam ler tu ya kemen tu ya syat kemen ro namar kebakrau kebainang jongpi ha kibeneng nabakumta kila pencitom ya kinong itu lupa kiba la menshwa jok tegumta ngaliyo sngo ya kanika lenong lani ya kanika benta Kamatias lanong kabasan kadakot kabanangkong hadu kabakhatar. Tungin persyang man ngam jeliu ya kawai pagawai kalanong pat ya kawai pagawai kakintin ni kibenta. Kabanangkong kong kumni te haba ula yo ya kipait ba ula kiu sya ulum haba ula syongru kilawan hau kisenran jo. Kat bangi poi sya kani kalanong kabasan ngin ya kan ya ki kibenta kibakongsan baha. Lani kawe na kibenta ke bakongsan baha baro kawe ke Bible ya kebangi khot ke jing yalap halor ulo kani ka long kawe na jing ka bakrau na ki bakrau tam kebangi lap hapo jong ke Bible la fikan mau ha kibenta ke bakhadu jong ko tukula nong ke basau ngelayo ya kelat ban pulih kumno kibru kila wan keleng sarung jong kata ka jaka ban sngap ya kata ka jing ka jo kum na kashnong Galilea, ka Judea, ka Jerusalem, bat kum juro na siya silang jung katagawa Jordan, kipait pa kita nang bon. Menta kada khot ka banang kong kum neti haba ulayo iya kipait pa. Ujisu ulayo iya kipait pa. Ulayo iya kataga jeng terang, uyo iya kataga jeng kuat tip jongki, bat uyo iya ka jeng don kam jongki yau. Bat ka eka ba ule. Ula kiu sya ulum ong katin jomble mentakan ni kelong kebakongsan ba ujisu haba ukiu shalor jong ulum kam syamut ba ujisu uting ya kita kepit ba Henry ukiu namar ba yo la si ula thaya tak por lani yo la si ula kaang bat yo sngo kita pait ba kimla ban yo sngo ya kata ka jingkran ke jong dukumta ba kipait ba kin yo sngo ba ya kata ka jingkran jong ukiu halor jong ulu habang pulih ya kani kebenta haka cukup por nga persyang man pulih ya kewipat ki benta ki korkom long jong ki briu haka tu ki por haka culture jong ki briu ki rom haka tu por kadon kata ka bagi khot ka amphitheater kata ka amphitheater kalong ka ganja hall lani larafikan mau larafi page ya ki film rom larafi check hapo jong ki ga Google ro larafi type amphitheater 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 kalong ka circle shiteng semicircle sa siliang kadon ka jaka ka bapalan kum tu but nasa sini siliang pat kadon kum ka ganja stage but haba kibiru ki kren nakata ka stage ka sur ka kiu ka hier syapo but ka kiu syajrang te ki bait ba ki badan sa siliang jong kata balong kum ka circle kila ban yo sngo bha ya kata ka jingkran mar ka tu ki por omdan maupis omdan ki sound system kum hakini ka sing ka bangi menta
kumta ki pendan kam da kata ka teknologi ba haba ki kran nagane ga liang kata ka surjong ki ka hiar shapo bar ka kyu shtrong bar kumta ki bru ki la bha man yo sngo lafi da kan mau ki films man shwa kalong kumta ki us u yeng nagane ga liang ka balong kum ka yeng stage ki bru pa ba bar ki shong shagate ka liang ka balong kum ka semi circle kalong kum ka kanjam madan kum ka madam stadium bar haba uta unongkran ukuran kata ka surjung ka hiar shapo bar ka kyu shtrong te kum ta ki ba ki la ban yo sngo ya kata ka ek ba ukuran dina mar tanga ong ba ujisu aba ule kum ta shamut ba upet na kita ka pipa kene kalong ka jing pengkre bar unsakran ya ka ek ba kongsan lane ka balong kum ka norem ka ba scam ka ere ka ba batash phang ka ka jing im haka hima jong ki peneng lene kumno kata ka jing im haka tak hima jong ki peneng kalong nang ta shu shu ka tin jong blek ong haba ula shongro haka ni garukom long jong kata ka im lang salang jong ki hak to poraba unong hikai u aya ka nong ji hikai uta unong kran uju shong but kita ki berubar ki ba shong mar persha yu ki hapan shuying hagani ki juk bang imenta haba unong kran ukran u haban ying u haban yaj halor jong stage bar ki nong snga par ki shong halor jong shuki aram jai andre hagitu ki sngi men shwa hagitu ki culture men shwa uno hikai shong katpa ki nong snga lene kita ki nong bot ki shuying aktin jong blek ong ba ula shong bat ki nong snga ki ying but udah hikai da ka basyong kani ka rukom kalong ru kata ka rukom jong kita ki rabi hago to pormar lada ki shong kum ta ka pen iba ki don ni kata ka authority dan ye kata ka bor kham halor kani ka hikai ngi ek ba kongsan ba ujisu shem la shukran ban hikai ye ka ba kata ka jingkran jong ujisu ba ukran ba kum to andre ushong ki ba ki ying ka pen ba ujisu ai ya ka ji hikai open bena ya kata ka jing shisha jong kata ka hima jong kepeneng nang tagak tin jong blake ong ba kilawan hao ki sandran jong kami ba ka egan ka banta ka ba Mathias utho Mathias shem la ong ba ki wan ki khat arngut ki sandran ushem tho uklem tho kumta namar kat hadu ka banta ka ba ujisu ula aya ka jing hikai halor jong ulum ladak pet ya baro ki saudari gospel ngilap ba ujisu umpat jet lani umpat itho ya kita ki khat arngut ki sendran ki jong ka kenten sendran hangning ka kedeu ya shibun ki eki kamut kalaban mut banangkong kitu ki ba botyu ka baar kitu ki ba kwa ban yo ya kata ka jing hikai na nang ta ka balai kitu ki ba pediang ya kata ka jing hikai ki jong bat ngitip ba uni upat ba ulong ba kharau namar haka bakut jong kato jong ka jingelap Mathias larangi pure Mathias lang ka bahini ro khar ka ba arbo pra ka ong kibriu kila lengo ya ka jaka jing hikai ju kamumut ba kibriu kibabun kumta kani ka jingkran jong u kalong patba it is a public kabalong ya baro ka ka bare tanik kata ka ka ba hikai tangi ki katto kat ningot kita kibriu andre ya baro lane ka bomtip tang yaki katto kat ni ki bakerpang not for the reserve ko ujisu shem la hikai tang yaki katto kat ni kendiat kibriu lane kibriu ki bal ula jikerpang henry hikai kelum ya baro ki pa kumba hagan ka por nga aya kata ka hikai ya baro kat ki basngap ya kan ka hikai jong hapo jong YouTube kumtaro ujisu aji hikai openly ya baro penban hikai ya baro upli ya baro upembena ka ka bakata ke hima jong ni ta ke hima ki penengkalong mentangil poishir khor ka baar kongum ni but haba ula ang yala ka shintor ula hikai ro yaki uda ong hagar khor ka banang kong ngilap ba ujisu ula kiu shaulu ula shong ha kerdan jong unong hikai but kisendran jong kilai yalum saudong jong tang kita ki khat arngut ko mangala batai mene henry ka
ka kunhun ka bahe ka kunhup ya kita kinong bor ki bakrao rengkat ba kita kinong pa kita ki pa ki basngap menta umathia su ong ba Jisu ula ang yela ka shentur Yisem berkat kena keni kalong ke eki bas ngau pala bade kumno ke yubru ula ban hikai klem da ang ya ka shentur Henry kene ke kenten kamde ba ka ba usyukran tang ban pendap dene ke eki bau syutho kalong ka ba kongsan ba ha ka Bible ha ba ka ong uwei ula ang yela ka shentur bunsen ka kran ya ke eki ba cheliu ba ke eke ka ba khia ba ke eke ba kongsan ba kamut ba u Jisu shem lakran kai lani kumba kran perlok haba ya syong ar lani laingut Henry ukren daga jentamu daga bor bat daga jingmut ka ba karau ba kan mau kat hado ka diklimat u Jisu ula juhi kai teng haga jingim jo ulahi kai daga ba penkoi hikai daga jing sngau i ulah hikai daga jing sngau ulah hikai daga bakar persya ya kita kinong le arsap ulah hikai daga bak kendrian no bantuai Henry menta hikai daga kitin kibabek kane kade ke hikai kabasisha umatia suong ulah hikai ro yaki kane ke kentin hikai kalong ka kongsan ba u Jisu shem la shu pensluri ke baik ba tang ba open khi ya ke jing sngau jing ki lemne u shu pen biria ya ki he is not just motivated or just entertaining them Henry u teach ya ki u hikai ki open wandur ya ke jing sngau tho jing ki udang pen baik ya ke jing mundur jing ki udang batai biang kumno ka hima u blay kalong haga jing shisha bat kene kalong ka kongsan namar kija benru jiu hak ta gesngi kila kemit nanti ba uta mezaya uban kran shphang ka bor jong ta ka hima gajing bentamai ya kari gajing job ya kita ki shipai bat ka purom ka ba la ban yo i Henry haba Jisu upli ya ka shintur jungu ka ka ba mi na ka shintur jungu kamde shphang ka ta hima kamde shphang jong ta ka bor kade shphang jong ta ka jingban bana jong ka hima kalong ka nongrim jong ka ka ba ka jingim kalong hapo jong ka ta ka jing senchar jungu ka sur ka ba penpao ya ka jinglong jong ple ya ka sur jong kita kinong ya thulpa ka sur jong ublay kabo kran lang ba jong David lani u Isaiah Henry penban u khonu blay dalade hi ukran kane kade ban penlong yangi bangin shania kumba kada khot ka ba ar kalong kum ka ksing ka batit us mula shim ya kata jaka shong ju upai ba ubabun balang uno hikai ula play la ka shintur ju bat menta ngin suyo sngau ya ka jingban bana ka ban nangkong kai ka jimut basisha banlong kita ki jong kita ki hima jo bat ka ketin ka ban nangkong ka ba ukran kan penlango shaingi tuin pule ya ka khot ka balai ka balai ngom kumni suk ki baduk ha ka mensim na ba jong ki long ka hima ki peneng menta kane ka dei ka sentence lene ka kentil ka ban nangkong jong ka jingban bana us lara fit ho ya kasdang lani ya ka introduction ja ke hima kumno fin stang ngan tharai fin ong sukki ba khlain bor sukki ba don bor sukki ba ruspa lani sukki ba don ya ka bor Henry Jisu haba utho ya ka introduction jong ka jing hika jugu syam na tho laki eki ba khrau ba ta jing yaro Henry utho laki ta ke ustang da ka eki ka ba ngim syam na himilanti uang suk ki baduk haga mensim ke ka jimut jongan ke kentin suk lani larangi pule na keten English translation ka ong blessed balakurku kamut kabasuk nadut na tenrai kadonor ka jongi kaba long ka jing kurku haga jing long kaba kenjaman sim kaba la manjur ra uplay
kajing kemen kaba nasyapo kajing sngot nat kaba tang shit por Henry kajing kemen kaba lapan scam kaba wan na kata kajing penyadai jongi badu play ujisu uyat ho yangi mano shisha kita kibru kibasuk shisha mano kibru kibas ngau kemen haga mensim kibru kibadoni kata ka akor keburam kita kiruniam kiba start Henry suk kibaduk haga mensim kibaduk kaya kejimut jongan ke kentin baduk haga mensim kane kamsyamut baduna haga bor halor lene kajing shtur lene ubas ngorit lene kajing perkhat ba pilong ki bom lerkam lene ki ba isi lede Andre kesuk kamut ban itho ya kajing duk nong ka kenjaman sim jong pia ka jong play ka kentin Greek hab originally ha ka balat ho ya kane ka benta suk ki ba duk lene por ki ong dokos la bataya ubru ubadukum uta ubru ubahap ban uhaban panagi we lani ubakrong dan ho habang yong ubru ubaduk mut dan teng yong hagji imjengi lerangi ong duk nginang don ya kijing baman bam lani ya ki ibangin survive Henry hagane kebentak ong duk long uta ubru ubom don ho uhaban krong nagi we uta ubom don ya kata kijing don jing em kejongki ban long ubaduk hagaman sim kamut ngam don haga kenjaman sim ngam don ban terwaya uble ngam la ban pelai im yalade nga don kam ya kajing isen kejong kajing duk baken jaman sim bat kane kalong kajing stang jong ka hashwa ban pendap ya phi de ban tip kumno ban penthali shwa yalade Hashwa bapin pedang yang katakan jing fide ban tip bapi terang yang katakan jing Hashwa bapin rong yang katakan hima fide ban tip bapim la ban thed yang katakan hima balai ujisu ustang kumne yang katakan jih kajung namar kani kalong kan nongrim lani katakan telong lada ujisu ong suki bakhot lani suki bahok bun nangin ong in padinom kani kam de nam ta chunga ngam de ubru bokhot ngam de ubru bohok bunangi ngistang na kani ong we na pringi ong kata te ngam don kam kata kam de ke chunga we ngila ong try ngam don nga don kam yami ke jingkhang syake hima ke peneng kalong ka bakhim batang uta uba pendam ula bandrong yaka nang ta gakten jong blay kong naba jongki long kahima kipeneng kani kalong ka ege ka basngut nat pa suk ki baduk haka mensim naba jongki long kahima kipeneng kami ba kau hang ni long kam syam lo ong kaban salong kahima uble kadai nak banta jongki tu kiba tip baki long kiba duk haga eki kiba kenjaman sim katim parang ko gumni the kingdom belongs to those who know that they are spiritually poor kehima ga de jong kitu kiba tip baki long kiba duk haga jin long kiba kenjaman sim kat ba ubru udang perkhat ngate long ubru ubab hae ngak hamba bani kiwe ngan ye thoi phi kat ba ngidang don kum kata ke jing perkhat ngin nom la ban yo ye kata ka ke bangi pan na ble Henry haga khlimat ka bangi ong ble tu isneinga ka hima ke beneng ka ple na ka banta jongi kata kalong ka sin jam ka banangkong bat ka ki stang naka bat haga khlimat ka ba phis ngotho ba philong ki bru ki ba duk hak ma jong ble ke kabat thamai kala ban kala haga jim jumpi pada hangta fistang ban skosi haba philong ki baduk fisngau thu philong ki bru baduk hangta fistang ban skosi bat kata kalong ke kaba kada khot kaba saw ko ngingi kong kumne suk ki ba skosi naba on pentengan yaki
haba uji suong suk kibaduk hagaman sim. But kakentin kababot pat wong habab hiyo ihisha ya ka jinduk ka bakan jaman sen jong pi habab his ngau tho ya ka jindan kam jong pi ya ka kamat jong play ke ka bajia hapo jong pi pisang ban ngau si namar ma phimdon ya ka ke ma phikwa but habab himdon pi prashang pisang ban ngau si kani kam de ka jing ngau si ka barin kani ka jing ngau si ba ni ngau si hang jim jing man ka si kani kam de ka jinglong ka bas ngau si dan ne ka bangi ngau thang ka kentian ka ba uji su upunon kam hang ne ka krench phang jong ta ka jing ngau si ka ba jillu ka ba nado tanrai ka donor ka jong ka de ka ta ka jing yam haba ubru us ngau thu ka ba kong ya ka jing khia jong ta ka pop ka jong uhi nang ta ka jing pai donor jong ki nang ta ka jing long bala hap jong ka perthai kane kam de ka jing ngau si namar ka jing le tenting yong ngas ngau si namar bala lap ya ki pop ki jonga ngas ngau si namar ba kane ka pop ka bangale ka thau jing nga kane ka jing ngau si kam de kata kane ka long ka jing ngau si hakmat uble de ka jing ngau si ka bong try ngayo i hadu kat no ngala jangai na ka jing long ko jome ko try ngayo i ya ka ka baka pop kada le yanga bat ya kana ka parthe kane ka jing ngau si ka long ka jing ngau si ka bariu play uji su hi us ngau si om namar ba ulong uber beriu pop namar uji su ulong klem pop Henry namar ka jing matla jongki beriu ka jing donor ka jongki naga ta ka menta ka Jerusalem kila kantayo ban ngau si haga ni gorkom haga jing shisha ka long ka dak jong ka jing im ka bakan jaman sim ka donut balayap kim jula ban ngau si namar jong ki pop ka jong ki Henry ki donut ki bas ngauret pat ka jing kular habang ngau si ka tin jumle kong naba on pentengan yaki kami ya ka bas ngaut nat phang ni kamot tang bangin ngau si lakot leni ke final destination habang ngau si on pentengan yangi kejing pentengan kadai kejing kut ke final destination habang ngau si habang ngau tho bangin longi beri baduk bat ngau si hangta uble wan pentengan yangi uble unom no yangi tang haga ta kejing pai donut haga ta kejing jangi Henry un pentengan yangi hagan ngurkom daga ba map eki pop jangi daga ba penkhoi eki pop jangi daga ba aya kata jing penting kena ke assurance bat ka bak hadu daga jing don rengkat ke jogo ka jing don jong ka jing pentengan ka ba jeliu ba ka ba tangki to ki ba la mat sha yaga kila ban ngotho yaga ka perthei bonusin ka kier na ka jing ngau si hagan ngurkom uji su uong badon ka jingkar khu hapo jongka nambar haba pis ngau si hakmat uble ngi kendu ya uble jong ka jing pentengan baro but naga jing ngau si ka donot ka jam pengkre ban long ki ba jam not yo i baro ki sedang naga jing long duk but ka jing ngau si menta uji su udang bedeng ya kata ka jing ka jong but kata kalong ka benta hagar khot kebasan ada khot kebasan ka ongkum ni suk kiba jam not na ba kini ya yo ya ka kandeu kajing long jam not bonsin las ngau tho baklaya ka kajing long jam not kam shamot kajing klot kamut man long kiba yaisha ni kiba ngap jar ni kiba suk bansha penkhi keleng shrum shaneng Henry kajing jam not ka de ka bor kaba la ban peniyai a strength that is under your control nuksa lanangi shimya ukulai uba long uba klain bor pa but ubala train pa udanya ka bor Henry ka bor chu ka shong haga ta ka jingko ngo ka chu but kata ka long ka jingko ngo ubriu uba jemnot bunsin unang penbor ila de ya kata ko hok kwa ban penpau ya kata ka bor ka chu udan kata ka bor Henry kwa ban penpau ya ka uta ulong ubriu ba jemnot nang ta shushu ubriu ba jemnot kwa ya kata ka jing itho kwa
ban paunam leni ban yo ya kaburong nang ta om yele persya namar jong ta kaput Henry usyanya hauble uban iya dayu nganai pi sedaka weekend nuksa cuba mentah fi iya kadam hakapor be baki ker ya kadam kendro ya kadam ki story ka tuku hapo jong tuku kadam lada ka tuku kayat light load pim laban kontrol ya ka tuku bor jong tuku pinam laban pendon kam ya ka Henry haba pi ker ba sebak ya ka tuku kadam fi laban kontrol ya ka tuku bor jong tuku kata ken ketika bor basisya kata kalong kejingkongu kini kilong kita kibaki beru la i kumbakin rem haga jingim juki nawa ka perthe ka juong ba tang ubru uba don bor bala banjap Henry kejing hika jong uju super kalong mar kongpong kong suk kiba jamnut naba kinyo ya yo ya ka kandeo ki beru kiba don bor ki beru kiba khlany Henry ki beru kiba jamnut kin ya yo ya ka ya ka kando ka perthai ka laban bat ka laban ban yele ban yo ya ka bor mentah Henry ha ka bakut dei kita ki bajamnut ki bashania hauble ki ban sayo ya ka ta ka pateng ka basisha nangta ka khot ka Henry suk ki bathangan bat ka basliang ya ka hok na ba on pendap ya ki mentah ka phlim ka lakalla naga naga jinglong jamnot syaga jing tangan baga jing seliang kilong ki jing kuak ki baklan ba ki yalam ya ka jing im jongi pimla pan kentat dan kier ya kata kam slem ka jing seliang bat ka jing terang lani ka jing tangan bonusin habangi tangan pimla pan syong khap pinwat ya ka jing pam kum taruh film laban bat kam slam yang kata jeng tangan baka jeng seliang jompi ujisu uang ba ubru ubala kerku udai uta ubat terang ubat seliang ya ka ya ka hok ya ka jeng pentengen ya ka nam ya ka bor ya ka spa Henry ya ka hok kade kamut ka jeng terang ban le lani ban long hok pat uple nangta kajing terang ban kajing im kabakut nangta kajing kwa ban yo iya ka hok bat ya kajing shisha haka pertai bon ki beru ki batangan ya kajing job ki batangan ya ka spa ya ka burom ya ka nam jong pertai bon ki batarang ya kata kajing ithau lani ya kata ka recognition lani ya kata ka popularity haka pertai Henry kat nungut ki ba tangan sya iya ka hok ka jingkular kalong ka basngut nat ba naba on pendap yaki ka jing pendap ka bam skauhun lene ka batang shiklimat ublei upendap ya ka donor ka batrang ya ka ke bate bat ka basngut nat kalong ba kat ba unang pendap ya kata pinang kuayu nangta kad khot ka bahanyo suk ke ba isen naba on isen yaki menta uji su uyat naga ke ba shapo naga taga jing tangan shaka ke ba pau shabar naga jing tangan shaka jing isen ka jing tangan kalong ke ba shapo ka jing isen bat ka ba pau shabar ka jing isen ka mur ka taga jing isen haga jing le kamut ban map wat ya gitu ki bom de hok ban yo ya ka kamut ban yarap ya ki batlot kamut ban jit ya ka jing bha ban ya ka jing siu ban ya ka jing siu ya ka kaput ki bru ki badap da ka jing isne ki long ki ba kloi ban map ki ba kloi ban pen bha ya ka jing ade ki ba pen ya ka jing ngola ban ya ka ban bishar kiba perkhat syapang kemen sim jong kibriu bat hang ni kadon kanongrim kiba pen ya ka jing isne kinyo ya ka kinyo ya ka jing isne naba namar bangim laban thit ya ka jing isne uble Henry namar ka donot ka ba isne ka pencisha bangila ya ka ta ka jing isne namar tang kita ki badon
ya kata ke haga jim jki kilaban ya ka shakiwe lada fidan ya kaspa filaban ya kaspa ya kiwe lada fidan ya ka filaban ya kiwe lada fidan ya mau filaban na ka Henry filaban dau mau filaban ya kiwe ya ka ka ba pipi don hak ti jampi filaban laban ya kiwe ya ka ka ba pipi don namar tang kita kibadan ki balaban ai shakiwe pimla ban skong thu shisha ya ka jing bat ban le snu par ha cukup por tang kitu ki balayo mat ya kata ka jing is nei ki balaban ai ya kata ka jing is nei ya kiwe kan khot kwa phra ko kumni suki ba khoj ha ka donot na kini yo ya uplay cái jing long khôi hang ne kam de kata cái jing long khôi ka ba shabar cái jing long khôi haki ki ba shabar Henry cái jing long ka ba shisha ka ba na shapo ka donot ka ba khôi ka mot no double life kyo ka jing ka ba shisur shidur atli kidur tang shisur pisang tho habang yong double life menta teng ha ka por bangi kran ha po jong ko ping long na kom tu andala poi shaying andala poi shabar pa long na kong pong ki ong ba ka donot ka ba khot kan am don artli kidur nang ta am don ka jing le arsap ka ba puri ka jing le khot kan am ai jaka na kam ta ka jing arsap nang ta don kata ka jing lang ka ba phia le ki ba kwa ban divide ya ka jing im jong ki pru ka jing im ka donot ka ba khoj ka long ka ba shidur ka long kata ka bom le arsap ka long kata ka donot ka jing long ka bom kwa ban penia phia ha plan jong ki pru le ban mi kata ka jing sniu ha plan jong ki pru bat ka ba khado ka long ka jing IT ka ba marwe shau play ki pharsi ki long ki ba khoi na shabar habab hiyo ya ki pharsi hak tu sngi jong Jesu manshua piyo kumno ka ta ka sabti ka ba ki phong kumno ki ya kumno ki kran la fiyo ka dur jong ki finong ba ki long ki ba khoi na mar ka jingkran jong ki ka long ka ba jai ba kita ki sabti ka ba ki phong ki long ki ba khoi ba Henry Jesu sngot nat ya ka ta ka niam ka ba paw shabar Henry upay ya ka donor ko jong unong pej kumnongi riam hakas ngi sonde lene kumnongi duai kumnongi le ya kita ki niam ki rukam ki punjat Henry upay wa ya ka donor kumnongi pediangi bat ka jikular habang ilong kita ki biru ki ba jemnot lene kita ki biru ki ba khoi ha ka donor kin yo ya upay ka tin jom play ko hagaway ka sngi habaneng Henry menta kin yo ya ublay hagajing tho bakhoi lani hagajing shakri lani haki brew by hagajing im jongki marwe malagaski kadba kadono jungi kanang khoi kata kejing yo jongi ya ublay kanang shai nangta kada khot bakhantai ko kumne suk kiba penyesuk naba on khot ya ki khonu play kinong penyesuk kimdei kitu kiba kiar naga taka cinya kenat penban kilong kitu kiba terekam ban wanra ya kata kajing suk hap yang jong kata kajingnya pai dan hap yang jong kata kajingnya kenat kinong penyesuk ublei ulong unong penyesuk lengbau kuris ula penlong ya kata kajing suk hap yang jong bat jong hun benru kumta haba ni penbaik ia ka jingide kepala jat kepala perang kentat man pensep yang ia kata jingye per nang ta ngide ban ia sam ia ka khubor babha jong kata jingsu ngipen pau ya ka danot jong pa hangi habaki peruk yo ia ka jingim jongi kinam yo ia ka dur jongi henregi yo kin yo ia kata ka dur bahabru jong Jesus kebapau haga jing kujungim dena kata katau ujisu uong on khot yaki on khot yaki ki khonu play mot haba kibruk yo iyangi kin yo iyau play kinong ki khon jong play kumte kilong namar bagi ya serim ya ka jing penlong jing suk kalong kabaremdor
Teng baro arliang ki sngot ho bakla ya pi. Henry ka penang ka itho ya pi. Menta tongin pai shaka khot ka baship ho. Ka ongum de suk kiba yo penchitom na ka benta ka hok na ba jongki long ka hima ki penang. Menta hang ne ki ege bas ngut nat pa. Hadin ba ka jing batai pang jong ka jing long ka bas ngut nat ka jing tuk ha ka mensim ka jing sngosi ka jing jam not ka jing tlang ka jing thrang ka jing sliang ka jing snei ki ba khoj ki nang penyusuk menta ujisu uyalam shaka egi ka compare pikmin ti ba ujisu ong hapten jong kituki bontli ki chikai pinong Philippine pikmin ti ba ujisu ong long bala kar khoya ki bru naba ki bru kan i yaki penpan ujisu ong yak egi ka mar khongpong ujisu ong ba habab hi bodinga habab hi le yak ni ki egi habab hi long ki bru ka jamnor ki bru ka sngosi ki bru ka duk ha ka mansem ki bru ka thrang yak hok ki bru ka isnei ki bru ka khoj ki bru ka penyasuk pi kimi nanti ba ka perthaikan kan long favor ki pi penban uong ka perthai kan long persyai pi kan pencitom ye pi suk ki bayo ya ka jing pencitom balai namar wa ki bru ki wanra ya ke ka bom sngot nan haplen jong bru baru play namar ka hok ka penlong ya bru ban sngosi haba don ki ba im da ka jing skorit da ka hok bar ka jing khoj ka penpau ya ka jing sarong ya ka jing bom hok bar ka jing bom khoj jong ki we ka jing shai ka kendo ya ka jing dom da ka jing long try jong ka kan ba ka jing dom kam pediang ya ka jing shai kan ba ka jing shai ka wan ka jing dom ka pet jangai kami bah ka ikba ujus uang hang ne pencitom na ka benta ka hok pencitom ben om namar ka jing pencitom ben om namar ba kilong ka basnyu lani ki biru ka ba klema akor pencitom ben om namar ka jing long be jengki Henry la pencitom ben ki namar ba ki im hok namar ba ki yeng na ka benta ka jing shisha namar ki long ki jong Chris hagane ke juk kabang im ta bonusin kamtam nga phai shaka jim junga kat ne nga persyang man ai pi ka ta ji kai ka persyang man im ya ka jing ing ko bha ga ji ing ko mian hendring ka ing yo nga perthai ka ngi yo ya ka jing isi kibri bonusin ki isi yang ana mar bang hikai ko mun ji hikai bonusin hamana ke ngi ngayo i don kiba ben kiba kenno ya ka ji hikai junga ngamtep hendri ka khin jom le ko ong pin sa yo ya ka jing pinjtom nak banta jong ka nak banta jong ko hok kan ne ka jai pinjtom ka wan haki pun ki rukom ting ka jing sha kan tat ting ka jing sha leben ting ka jing sha keno lamler ting ka jing penjengai wat ka jing penjenjar hakamet ka jong hiro bar uji su uong suk lene kibala kerku kumno kata ka jing sha pencitom kalaban wan rai kata ka jing suk dan kata ka jing kurku namar ka jing pencisha ya ke ka pencisha ya ka ka pencisha i bangi dei jong kata ke hima ke jing kular ka bau jis wang ne naba jong ki long ka hima om jong ka perthen re jong ka beneng ke hima ki beneng kani ka long ka ju ka jing kular larangi kan mau ya ka khot ka balai baro artli kini ki jingkular ki kular ya ke ki kular ya ki hima jong ki peneng balai mar uwe pa uwe ubarung syakata ke hima ki peneng da ka jing skor ka jing sha pencitom na ka benta ka hok kam syamon ba uble u eno ya pi Henry ka long penban ka sign ba pi ya rengkat pat u hagajing agajing ka perthai ka laban kentat pi ka laban shuni pi ka laban bishni pi ka laban wat dia kita ka lanti kum no ban sho pi Henry ka benang ka pediang pi ka itho pi pat kata ka long ka jingkar ku manta in phai shika khot ka bakhat wai ka bong kum ni suk mapi haba kin ya karan ben bar penchitom ya pi bar kin yo ong yagi kintin paman baro ro happy nak menta jonga habaki shulam ler menta hagad khot
hagan ni khot ukran shphang yeladi hagar khot ka ba shipho ukran kelum uang suk kiba mat kinu gila panlong pasuk Henry hagan ni khot ka ba khat we pat ukran pelong specific kadau shai uang suk mapi ke ba ngap ya kan jikai mapi ke ba puli ke tinjong ble mapi ke kristan suk mapi suk kiba Henry suk mapi menshwa ukran shpang jeng ki we Henry menta ukran shpang jeng pi suk mapi wa upet sya kita genung ngap ya kita jikai jo baru ong iki suk mapi baru ong iki kane ke ba kan saja ya pe pet kumno kata ka jing pencitom kanang khamshay hangne uong kin yakran benye pi kata kamut ba ban benye pi ban rekhe benye pi ban kran persha hakmat jong pi nangta usyo kong pencitom ye pi kila ban pencitom ye pi kila ban bor pi kila ban black benye pi haki pun jat pun kirukom nangta shosho ko ong kitin juble ko ong kin ong ki kintin bomman baro ro hapi ban pen sapriang ya kata jinglam ler kin ong une tu hikai lam ler kumta ter ki ong une upun bot ya pen bot nam ki kenok bun jaj pang jong pi kin persang ban wat ya ha e ba phi dukla ha e ba phi duna ha e phi ba phi bakla kenang bakin pen bot nam kin penjak buram ya ka kerteng jong pi nak benta jong blame kane kala ban mudda ka jingkran badur lagi kam kila ban syo ipi teng ki ong ka ktin ka penmong bunsha ban yau mau lada fi syo da mau kam da pang than andre lada ka ktin ka dung kum ka wai lam ar liang sarti ka penmong bunsha ban ye ke bau mau ulawan pen mesau ya ka mat ke jongi badu jisu ukran shushu ya ke ka kongsan phang ni uang nak benta ke kibru kengkeren barok shpang jo ke nak benta jonga kani kalong ka bokong san ba om tang nak benta ke jinglong shimet jongu om nak benta bo usngau sarong ya kata ke jinglong ke jongu andre namar ke jinglong bayane haukris haba ke jing IT jong pi haukris kapan keladur ya kirai ke jong pi ya ke jingkran ke jong pi ya ke jinglong ke jong pi don kibru ki bom sngout nat ya kata menshwa haba pi im ya ka jing im ka ba langkar ka jing im bar ka perthai bun se ka perthai kampanai pi kashu kentat pi kashu ong berubah le snyuk ta kom ter Henry haba pi la pengkeladur ya ka jing im pi ya ka jing ra jing pi ya ka jing kran jing pi ya ka jing long jing pi pada hangta kibru kim sngout nat shu ya pi uji su uang haba katakan jia suk mapi blessed you balai namar haba ki biru ki kentat ya pi nak menta jongu kapen i ba pilong ki jongu kalong kata ka pen ka jing pen ya de jongi ban ukres lada ki kren snew pershayu lada ki la ban skotho baklayu haki por jong Yesu menjua kila sengot hu baklayu kila le snew pershayu ki keno lamler yu kat yau Yesu dang sya ya kita kijing sya hatong in kimin tiba ngin lat na kita ki mangiru ngin ngat ya kita jo ka benta kad khot ka bakhat we ka pengkre ingi na ka benta ka ke badan bor bha kad khot ka bapot namar Yesu un yatho yangi om tang ya kata kijing sya penistam ben kabalang jingkar kuhunre kumno ngide ban jubab ya ka tungin pe ya ka khot ka bakhat ar kabang kumni to kemen to shat kemen ro namar ka bakrao ka bainang jong pi ha kibne naba kumta kila ya penias pensitam ya ki nong yut hulupa kiba laman shwa jong pi menta kene kede ka menta ka ba penkende tam yang iparo hadin ba ula bata ya kata kajing syak pensitam ben kajing syak leben kajing syak genok lamler Jisu umong tu isya eka tu pat im naka ni tu enok shu ignore eka mu Jisu uom no tu ya kemen but om tang ba ngin shu kemen Henry ong tu shat kemen ro
tu keman tu ya syat keman om tamang habangi keman ngi syong ngi syurumun ngi syong kum tu ngi kumun Henry habangi syat keman kata ka jing keman ka stay syabar ngi syat keman kum David kaktin ka ba kit ya ka jimut jong ka jing keman ka ba tu wat ban syat na ka banta jong kata ka jing keman kani ka long ka kani ka laban long lani kum no kani ka laban long kumno ngila ban sngau thu haba phi sha leben ujisu wai artli ki ji kai ki badan bor bahani ka banang kong wong kumne namar ka bakrao ka bainang jong phi ha ki benen ka jing sha penjitam ben ka laban pendo ya phi ka perthe ka nam ka jing su ka lat Henry habneng labu ya ka jing tho ka bakoi omdon mano ubala sha shitom nagbenta ukris kan long kabalanoi omdon kajing sha leben kiba leiklem kajing tip ukpa ka umat kan nomla banjau tangkum tu ka painong kan nomla ban kan long kabaret ujisu ong ka painong kan long kabakarau kane ka penkela ya gor kom perkhat jongi lada ngi imna ka banta ka perthai kajing sha pinsta ben kalong kajing do nong ka bakrau Henry ha ka we pat kalyang lada ngi imna ka banta kajing im bom jukut kajing sha pinsta kalong kum kajing kunai. It is like an investment ka bang invest aga tak hima jong blay ka ban sawan nang ta shu ka tin jong blay ka nang ta ka shu ka baar naba kumta kila pristam benya kinong tu lupa kila pen mensau kila ya kita ka mensua jang pim ampuli bang sajisin naba kumta kila ya penjitom ya kita kinong ya tu lupa kibala mensua jang pim hagawe kaliang ilaban ong pimlang marwe habang ikendo ya kita ka jing syap pristam benya kita ka jing syap lan tema bar kumta ter kan mawe ne bangimlang marwe Piying haga jaga kabajrong bha jong kibru ki bangai ki jong ple chandra baganthe kumjong u Isaiah u Jeremiah u Elijah pat pon ki we la kanta ki la prasha ki la skau tho bakla ki bar menta lada la punstam ben ya phi na bata ka hok Piying haga ta ju ka kanhun yole se ka bakham khrao ban ye kane Piying hage dingjat uji suhi kumta kada khot ka bakhat ar ka kut ya ka jingkor khu lani daga jing shisha ka badan por ka jing im jong ka hima ka la ban om wan ra be ya ka jingero na ka perthai Henry ka wanra ya ka jing manjur na benen but kata ka jing manjur ka lang ka badan por halor paro naba ka jing duk ha ka mansip na ka jinglong lerit sa ka jinglong skausi sa ka jinglong jamnut sa ka jinglong jing thangan le ka jing slang ya ka hok sa ka ta ka jingle isan a sa ka jinglong khoj sa ka jinglong kum uta unong penyasuk pat shado ka jing sha penshitam kata ka long ka ka pagi hima ki peneng ka long but haki de khot ki ban sawan ngin puli shipang ka ki bakham khrao shu pani kane bat kata ka deshpang ka jing im jongi marwe shimet pilong ayu ha ka perthai pilong ka mlo jong perthai pilong ka jing shai jong ka perthai ka jing ka jong am tasi ala poisha bakut ngin sa kan do pi ha ka vipat ki lanong halani ha ka vipat ki benta kada hadu ka por naga benta ka burom jong blai tungin olang